khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Katno mynsiem jong nga ka kmen, lada ïa nga phi ai jingtngen. Haba ïa phi nga la kynduh biang, hadien ba pyrthei ka la shah khang. Ai khublei phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka news. Te kyrteng jong nga Arman Disiar. Sngewtynnat ka khubor ban wanrah sha phi mynta namar ha ka 3 tarik jong u bnai December, 3 tarik December 2021, ngin sa pynlait noh ïa ka film Jingim. Kumba phi la khmih lynti, ap khmih lynti baroh shi katta. Te ha kane ka kynti kaba mynta ngi lah ban pynhun ïa phi ba phin wan peit da la ki jong ki khmat ban sakhi hangtei hapoh Bijou Cinema Hall. Kumba phi la ïa peit, la ïohi ïa ki jingrwai na film Jingim. Kaba nyngkong ka dei ka To Wan Ba Ïeit, kaba ar Mynsiem Ka Kmen, bad kaba lai ka dei Nga La Ïohmad. Te ngi skhem ba ka jingpeit ka jong phi ba phi ai mynsiem ïa ngi ha man ki por man ki khyllipmat, kumba nga ong. Te ha kane ka kynti kaba mynta nga kyrmen ba phin wan sakhi da la ki jong ki khmat ïa ka full film jong kane ka film Jingim, kaba kan sa ai jinghun jingtngen ïa phi ruh, kumba phi ju ïai kyrshan barabor ha man ki khyllipmat kiba katba ngi leh kaei kaei na bynta jong ka film Jingim, khamtam eh ha kane ka por sngewtynnat ban ong ba ha ka 3 tarik jong u December 2021 ngin sa pyni noh ïa ka film Jingim hangtei hapoh Bijou Cinema Hall. Te ka por ka long ban pyni ïa kane ka film ka long ha ka por 11 baje mynstep, nangta 1 baje nohphai sngi, 3 baje janmiet, bad 5 baje janmiet, bad 7 baje ha ka por la mynmiet. Ka film Jingim baroh shi katta la long kumba ngi ai daw re, hynrei phi ïa tip hi, kum phi ki paidbah kiba ngi im baroh shi katta. Phi la ïa tip ïa jingshisha ngi mut ban pynlait noh tu snem ba la dep ruh, tangba ka jia noh tu ka khlam kaba nyngkong. Te ka long pending noh. Te sa ka mynta hadien, sa katu kaba ar ruh, jingshisha ngi mut la pynbeit ban pynlait noh, tangba ka long biang kumtu. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta pat ka dei ka kabu, ma, ngin ong noh ka kabu ksiar. Na ka bynta ka jong phi khamtam eh la shah 75%. Te sngewtynnat kein ban ong ba la shah haduh 75%. Te kan ym slem shuh hi ruh ïa phi ba phin ïa wan peit da la ki jong ki khmat namar ka 3 tarik, da kynmaw ka 3 tarik jong December 2021. Nga poi ïa kane ka film dei lyngba ka jingkhot jong i Kiki Garrett, i dei director jong kane ka film. Te i ba la long noh ka ïahap bad kane ka part jong nga ba ngan shim bynta ïa kane ka film Jingim. Balei? Haba ki dang kwah sah shane ruh. Nga lei man ka por nga ju lap ba i shoi i dad i. Ba ngan da thew lei ki jingleh jong phi em Susan. Ngan ym leh wad hi ruh i mei pa jong phi. Hynrei nga kwah ba baroh kita ki briew kin don kata ka mynsiem ban ïeit markylliang. Film nga long kum, nga dei supporting ma, namar ba nga dei paralok jong u main actor. U main actor ne ka film dei u Joseph bad Phira. Ka part jong nga te ka long ba nga dei uwei ba ïajan ba ïeit bha bad u Joseph ma. Ha kane ka film. Te ka dei kiba ïajan ïeit bha long, i long kawei ka jingmut ka jingpyrkhat lane kawei ka jingïathep mynsiem ka jong ngi. Te nga dei ba ngi dei khynnah nongkyndong tangba nga la im sha sor ha kane ka film. Te ngan ym ithuh details, te kan dei nga shu ithuh khyndiat khynsoit. Te nga dei ba im ha sor, te and then na tu pat dei nga da wan ha shnong nga ïawer lang ïa u paralok jong nga ban ïaleit pule sha sor ban im jakpoh kumne kumtai. Te ynda la poi sha sor pat ngi kynduh noh ha ki kam ha ki jingeh hangne hangtai ha la ki jong ki jong kumtai. Te kaei kaei kaba nga mut ban ong, nga shu kyrpad ïa phi ba phin sa wan peit hapoh cinema kaei ba phin tip shai ïa kane ka story jong kane ka full film. Hangtu ka Mynsiem Ka Kmen te katkum ka script lane story jong ka film. Ka dei ba ngan don bynta hangtu ka jingshah namar ba katkum ka script te ka don kawei ka, katu ka dei ka party song. Te ha katu ka jingrwai Ka dei la long ka jingleh kmen, ka jingkhawai dawai. Te ngan ym ong ruh ka khawai dawai ha kano ka bynta ruh, hynrei sa peit hi. Tangba ka dei ka jingkhawai dawai. Te la long noh kumba nga ngi dei ïadon bynta bad ki paralok kumne kumtai, ngi hap ïa poi ha katu ka party. Ynda la poi ka party, te namar ka dei kata katkum ka script, ngi la ïoh ban ïashim bynta lang ha ka jingshad kata ka. Ha jingsngewbha mynsiem ka kmen long kum dawai ba ai jingtngen, dang biang ka por wat pynlehnoh ei. Ngin sa ïoh mad bneng ha pyrthei. Ka jingmut jong kane ka film ka long ka jingai jingsneng ïa kita ki, ma ki para samla jong ngi kiba pule shabar, lada ki dei hapoh Dubai, Bangalore, Delhi, Kolkata, kumta ter ter dei. Te ka long ba teng teng da la poi shatei, ka la pher ka jaka lane ka la pher ka jingim ka jong ki bad hangne hapoh Meghalaya. Namar te ka ruh ka long ka jingim shatei ka la pher bak bak bad shane. Na kata ka daw teng teng ki klet noh ïa ka jingim ha shnong lane ka jingim hangne hapoh Meghalaya. Ka long pher teng teng kum klet noh ïa ki bahaïing ki bahasem, ïa i mei i pa. Namar balei ka jingim shatei ka la pher shibun, dei na long noh kawei ka long kham long standard ïa ha kane katai. Te nga kyrmen nga bad nga long kum ka jingkyntu ma lada don ha kano kano ka bynta ruh, hooid ngi wad ïa kata ka jingstad jingnang, ngi wad ïa kata ka pule puthi, la long ki ka jingim jakpoh. Hynrei kynmaw dungong kein ïa la ka ïing ka sem, ïa la ka shnong ka thaw, ïa la ka ri, ïa la ka jylla ka jong ka jong ma, ba ngin kynmaw ka jingkynmaw ïeit, ba kata ka dei ka jingkynmaw ïeit ka jong ki, la long noh ba kan wanrah ruh ïa ka burom ka suram ha ïing ha sem, kata hi ka. Te ïa kane ka jingrwai nga la ïoh mad. Ïa kane ka jingrwai kaba khadduh na ka film Jingim. Te la long noh kum shi bynta ban shu pynkynmaw ïa phi ban pynkhiwin biang sa shisien. Shuwa ba ngin, kumba ngi la ïoh tarik ma ïa kane ka film ba ngin pynlait. Te ngeit skhem ba kane ka jingrwai ruh kan long kaba sngewtynnat, kaba itynnat. Bad ka dei kane ka jingrwai ka long ka jingrwai kaba kham kyrpang. Namar ngi la ïadon lang baroh ki actor actress kiba don ha bynta ha kane ka film. Film jong nga shuwa ki la bun ma, ki la don bun phra khyndai tylli mynshuwa. Shuwa ban poi film Jingim. Te kiba nongkumno kiba dang shu pynlait ruh 2018, tang ba ka la ka film U Paila. Te dep Paila kumto ki la don film Kynsai mynshuwa ruh. Te ntu pat de la shu sahkut noh namar ha kito ki por dang ngim pat leh ïa tu CBFC. Te dang shu leh ïa katu ka, ngi dang shu pan permission nangta napoh DC. Te nangtu pat de mynta ynda la dep ka Jingim ruh kan sa don sa Ka Daw. Te ynda la dep Ka Daw ruh nga dang don biang sa ar tylli ki film. Tang nga dang don hapdeng ka jingpynkhreh ban shooting kine ki ar tylli ki film. Kita ki dei ïa Mano kawei bad kawei bad ka dei ka Raibi. Kat ka jingsngewthuh jong nga katba nga ïaid shalom shaneng, ki paralok jong nga, ki paralok jong kito ki paralok jong nga long pateng pateng kumto, ki long jingim shi jingim ma. Ki la kyndeh hi bapli. Long mano mano ruh shisien ba ïeit ïa nga, shisien ba ïeit ïa kito ki actress actor ne kiba don bynta ha kato film, ki kwah ban ïeit. Te ki ong lano shi lano pyni. Teng teng ha kito ki por ba long lockdown to nga lynga, nga lynga hi ma nga. Nga shu ong beit ngin sa pynlait ba dang long kumne kumtai. Namar balei ka thong jong ngi ym dei ba ngin shu ap ba kan shu kut noh kumto. Te ngi don te kata ka thong ban poi beit sha kata ka thong jong ka jingjop ma kumba ong, kumba ngi ap khmih lynti ban pynlait ha kano kano tarik. Te mynta ban ha kane ka kynti kaba mynta, naduh ba nga buh status kumto ruh long ki la ong ïa nga, oh, tate ngan leit beit, ki ong ïa nga katno taïew katno sngi kan don ka film Jingim Hapoh Bijou, te nga ong beit dang bakla te shi bnai kan don beit. Te kata ruh lem da ka jingkyrshan jong phi. Te katba nga ïaid, katba nga ïeng kumto, katba nga sngew ïa ki paralok te ki ong beit kumta hi kan la kwah beit da film Jingim, la kwah ïa ino lano kin pynlait na Jingim shi Jingim. Teng teng la long mer da, tang ba long ma katkum ka jingsngew ïeit sngewtynnat jong ki te ngi hap ban ïashah. Te nga shu ong beit to ka por kan sa batai, te namar ka film te kan mih beit. Sngewtynnat ban ong ba kane ka film ngi don ki main artist ma, ba ong ki actor actress kiba la kham ïa mih, kham ithuh ithaw ki briew, ngam ong ruh ba ki la paw. Ngi baroh khoit ngi dang ngi long kumta. Te hangne ngi don kum Phira, Joseph Pyngrope, nangta Wanri Pyngrope, na ki Wanda Warjri, bad Yarap Biam nangta bad nga. Director ruh u dei Bah Lapau Bha Kiki Garan, nangta producer ba dei Bah Section. Kita hi kiba don mynta. Te ki don hi kitu ki kmie ki kpa ruh kiba la kham paw, Kong Destina Mawrie, nangta i Kong Destina Mawrie, i Bah Richard Kharpuri, kita hi kiba la kham ithuh ithaw bha ki briew hi. Te sngewtynnat kan ban ïadon bynta lang bad ki, la long noh bad ki, la long noh ki artist kiba kham paw mo jong kane ka jylla jong ngi. Na phi ba ïeit sa shisien pat, ym don dawai ba la pynjem, dei tang ma phi ban ai jingtngen. Ngi la don la lai saw tylli ki jaka, te kaba nyngkong to ngi leit ba Mawsynram. Kaba leit Mawsynram, ni briew la bun ha to sngi por ba ngi promote ïa kane ka film. Te mar shen mih ma ngi, te katno jingsngewtynnat ma ban ong, ka jingai khublei kti, ka jingïashon dur, ka long kumne mynta haba ïatan ïa ki actress ki actor. Te long kaei kaei kaba sngewtynnat, kaba itynnat ma. Namar ynda ngi la ai kato ka jingshad lei, ka mut la ïoh lang paidbah hangto bad ngi. Te ngi shongshit, ngi kyrmen skhem kein ba katto ki ai ka la long full support ma. Full ai ka jingai mynsiem jong ki, te ngi skhem ba ha Bijou ruh kan hit kumto hi. Pat de, ha por ba leit hapoh Mylliem ruh. Mylliem ruh, hangto ruh, ni paidbah ba bun ha. Ha Mylliem pat ka dei ka por ba khot ïa ka film Jingim. Ba ngin promote ïa film Jingim ka dei ka por ba 14 tarik Valentine's Day. Hangto ka sngi. Te ba leit hangto ka sngi lei, ni u briew. Te namar ka jaka ka kham long riat. Tang ba u briew uba ïa ñiom katto, ki sngewtynnat, ki sngewïeit namar hangto ka ngi ithuh te ba long, nga sngewtynnat te ban ong ba ki Khasi jong ngi ruh mynta ki la ïadon lang kata ka jingsngew ma, ban ïeit kum ïa para ma ngi. Ka jingai jingkyrshan jong ki ka long ka jingïoh mynsiem ka jong ngi ruh. Te ngi leit shapoh Amlarem ruh hangto ruh, ha Amlarem ruh, katto miet ruh, kata ka jingshongshit. Te u briew ba wan ai khublei, wan ai kti ruh kata, ba wan ai shon dur ruh kata, namar ba baroh shi katto te da peit ki, katba nga act film kan. Hynrei ha kane ka film Jingim kaba mynta khamtam eh naduh ba mih por samla kumto nga la kham ithuh ithuh bha. Te naduh ba leit promote ne film Jingim kumto la sngewtynnat ban ong ma, ym dei ba ong ba sarong ba khlaw ka, katkum ka jingshisha. Te nga ruh nga lah ban pynhun ïa kaei kaba ki kwah ki nongkyrshan jong nga. Lada ka dei ha ka ktien ka thylliej, lada ka dei ha kaba kin kwah ban ïashon dur, nga hap, katba nga la eng nga ïaleh beit ban pynhun ïa ki khnang ba ki sngewtynnat kumba ki dei ki nongkyrshan jong nga. Te ha kaba khadduh ngan ai khublei kyrpang ïa phi, te ngan pan ruh ka jingkyrshan na phi kum ki paidbah. Te nuksa khyndiat ngan shu phai sha katu ka film jong Akshay Kumar kaba la mih mynta kane ka 5 tarik, ka Sooryavanshi. Te nga i hapoh Bijou ka dei Sunday. Te katto ka jingïatylli ki, la long noh ki dkhar ma bar jylla lane ki Khasi jong ngi ruh ki ai mynsiem de ïa kato ka film. Haduh ban da ki ïa bah bad khun bad kti bad kpa bad kine leit lang hapoh Bijou Cinema. Te katto ka jingïatylli jong ki, te nga ngeit skhem ba ma ngi ruh ki Khasi kiba dang ïadon lang kum kata ka jingsngew, nga kyrpad ma phi ba phin ïaleit peit hapoh Bijou Cinema Hall. Nga ngeit ba kham palat ban ïa kato ka jingbah khyllung hangtei hapoh Bijou. Ngeit skhem ruh phin ïalam bad ki kpa hangtei hapoh Bijou Cinema Hall ha ka 3 tarik jong u December, ha u snem 2021. Te kata ka long ka jingkyrpad ka jong nga ba phin ïaleit, ba phin ai mynsiem, ka kum shi bynta ban ai mynsiem ïa ngi kiba ïadon bynta ha kine ki kam film. Kata hi nga pan ka jingkyrshan ïa phi. Kan peit sha jngai.